kenja mo kanum songshit kumba songshit ke MP election anamut bai madu jengi trai la kham thanda tenreng imat kan songshit himat kini ke MDC namar ngi bi madu ri dak ile songshit hi hagar kom keren bat kum juru i madam ampa mo kini ngai glas dang ban mi banai kijing pen snow kijing kento ha kilat pathai khubor oh tau deputy chief minister la persyang ban lek keleng ban yaro banong bagi constituency lani ki pajba ki haban jit hi yau Emily ubala ban tray kani ka jingkran ka don haka ya ka jingtho ban wo ya ki Emily Joko voice of the people party kata ka diga message kata ka diga khubor kabau deputy chief minister uthau shagi pajba banong mamangi ki Emily jong ka voice of the people party ngide ki bamla bantrei lara ya ka jingroi lara ya ka roi ka para ka constituency lani ya ka jila ka shong tangha ka kti ki Emily ka bhaba naidon sarkar naidon minister ini rangkat borlot baro pipat haladi ke kerdan minister pipat haladi ke kerdan deputy chief minister pipat haladi ke kerdan chief minister piknyat benyengi ki Emily jong the voice of the people party pikanglat ya karoi kapar bagan wan pimut banto ban penkit pap yengi upat ba unsai on the voice of the people party ka sinshar laka shong shishanem haki Emily lani ka shong haka sarkar ban wanra ya ka roi kapar ko ki pat ba be jonga kisdang ban penthame yau pat ba o i madam yang kumno yau Emily jonga mulai hana ba pimdon haka tolong kamut ayu kata kamdon shu karan garam kajing penan kam bakala ya ka bor ka bakikidon kigilong minister mdai tang nam taki constituency badon ke NPP lani ke UDP lani kini ki ba kersha niki ka sarkar ka daya ka jela bro kawai hendrai pek bha manta pingi ki constituency ki jungi kadno sien ngilek tenro sigi department kadadu agini ki sngi ngalong ya ki department balada ka long hagani ka rukom lada mapi ki engineer ki chief engineer pimla ban le ya ka kam ka ba pidai ban le kum ka department ladon kam ban wine up no ban pindo no ki department ayun tray to minister na po secretariat ko ki pajba namar kata kadaw kini kidai kita gibut kijing persyang ban penthami banong bahkan mentoyu pin kerjaan itu BPP omla manonra karoi kepar nrek nginlong kibayaisha oh hana lara kanu ke parti ke sensara pot district council klem ke jingkerku juga NPP pinumla abantau pertai ngilong kumbang ngilong mentadi ke jingkerku ke joplay ko kipai babe jonga kamdai ke jingkar ku jongono no ke sengsan pertai kamdai ke jingla ke jungi ni shania ringi hapan up ya ke por badi ke pali ke baka voice of the people party kan sinsha na namar bala shongshit pra apalat ki patba ogi kon samla ki kon kna ki long keme ka sarkar ka wa de ki buj kumno banle pen snow bhano igni ani kimi kita ki tamasa manta ke benai haduk January klem tip show long school pen peps ke school ru namar balai ban pen bernya ban pen melen ya ki samla leni ki patba ndrenga ngasngu thu kendiang kamut utu beli syat 10 baro unlek kerjaan NPP no dan ubait palat yu Brian Adam kat keni kalat
kawan hari lejong dakat badan kepisangan kelong ban let sa jingkan mau kadai tang ke jinglet ban sa jingkan mau ban imar kemat yo Brian Adam dai ban likersan NPP kadai kata ke kubur ke bangakwa banong badru kiai gini kita masa kiai gini ki festival kini kita masa ki festival kidai tang ki pain killer udai uban penja sipor ya ke jing pang ke jongi kom ke judgment riu udai uban pen klet sipor ya ke jing duk jong geri udai uban pen klet sipor ya ke jing julai jong ke bamsap udai uban pen klet sipor ya ke jing bam shong sok shong sngan jong geri ke jingi udai uban pen klet sipor ya ke jing jelai jong drugs ha ke negeri ke ji ko ki pat ba la byang tano pen kila ka voice of the people party kan nom ai pen kila ya ke judgment riu kan wanra ya ke sinshar ka khadar ka bakhot hangno kan ti tolong ya ki dauba ki belong ke jing tran ya ke jela ke jingi badai hangta ngin pinbiang ngin pinbet ban pelong pat ya ke ni ke jela ke jingi ke jela ke baklan ha ke yo ke kot dan sibun kiri ha ke pertai nganong ipi ni bangin ya ko ki pat ba namar tangi John Kam ban pin kan mau ipi baga jimi jonga voice of the people party lani kata ke political culture bengi orang ketin pareng kata ke political culture lani ke jing pentulun yiki kam ke jing penlien ban penya yiki kam kan per ha ke bangi ngada ban keren shine do ke singi ke banengkong maka parti kalong supreme lani ke parti kalong halor yiki ke baro UMP UMLA UMDC uhap hapok ke jing peniat jong ke parti kan peniat jiki kam lingba ke riti trei kam ke ba ngilebu lani kata ke constitution nginum trei umdum nginum trei malak ndre on yalam ye ke jing trei kam ke jing da kata ke riti trei kam ke bangi khot ke constitution dei namar kata ke dau don ki basdang hadin baladep kajing jit kertong jong ke parti hakni ke MDC election dan kibas dang ban penpau moh ngi kyong kaniete kamdai shupi ke voice of the people party kani kamdai shu ke voice of the people party haba pek nagata karukom jit ya kita ki kertong lada ka dei sisa kata ke voice of the people party ka surjo patba kila dei ban ya keren pajba ban jihad kertong ko ki pajba ngap ba don kam ban pen kan mau ka kata ka voice of the people party balai bangila jer kerteng ya kini ka party ka voice of the people party ka bamut ka jing trang ka jing sliang ka jing angnut ka sur ka jing yam ka jau pajba bangila don kam ban wanra ya kata ka jingkela kadi kata kan nongrim ka bangila seng bangila jer kerteng bar bangila jit banai kerteng ka voice of the people party ka bamot ningin yeng bangini wanra ya kata ka jing trang ka jau pajba bat jong ka jat benriu nrei dei pat mangikeng kinongelam kibo pajba ulah syania ban pentelun yiki kam hato kala mo benong tang namar baka kerteng ke voice of the people party lani ka surjo pajba nginwan ya keren hang ni yo smith ban sei kandidat nanong kram long si mo kumta pisania hangi kinongelam ngin pentelun yiki kam namar kam dei ke besok kam tam ya ke voice of the people party habangi jit ya kini ki kertong namar omdai bengi keren sarong kibun kiba apply lani kiba pan tiket naga voice of the people party lum jingtip kamdai ka kam ka basuk bagani ka state executive committee ka haban le ko ki pat babe ni haban le janai namar balai
kita kilong ki atiar jong ka parti ki banla bania trai ringkat batni ki nongalam jong ka parti ringkat bat ka parti ban penerlong kenya kata ka jingkwa jau pajba baganwan ka jingkla kanwan ka jingkiu ha ka yo ka kot kanwan ka jing sngan bat kanwan ka roi ka par kade ka kamram ka jingikum ki nongalam bangin le janai namar ka takara watnum sha ilam bakla hai gitu gi ba persyang ban pensu tu bakla bakam dei shu ka boys of the people party lani ka sur jong pat ba namar la shule hi tang kita ki nongalam ka long ka ka jing persyang ban pensu tu bakla ni don kam namar ka takadau ban snow tu syai bakum ka party ngeledek ban kren nado ka singin ningkong bangin wan ra ya kata ka jingkla la bandan ki ba pinthami yu pajba baga jela ka jingi ka bit ka biang ya kai ka baga sarkar ka le lani ka thmu nim shim la seng ya gani ka party ban super shabek hendai ingin persya ya ka ka bakta ya ka judgment riu bat ya ka jela ka jingi nangit baro ki ban ne kini menjur shipho snam kharsan snam menshwa kani kayo dijan second hand bangyong kamlong haduk kat ni kumbagalong mentah kayo police bijar ki dukan dijan police bijar kilanang red kilanang duna kadi katit kat bagayo nang kendong jingi kat sabalek kalanang kiu bolai kani kayo thu syai bagata ka jing hiar ka jingi ka yo ka kot bona pedeng jing ngemla kot bor su ban letiet ikitu ki janram na po police bicar ni ha ban lek sikinong kendong ban jit kat bala ai ne kini kinong di jan sekanan laring yo ki jan ki bakhamba bangin yo ban phong katahi ka phalang ya ka jing hiar arsut jong ka jela ka ji ha ka yo ka kot ko ki pat ba hadian balami pertai ka voice of the people party bagamarang kan saat ha ka por bangin pelong ya ka jingalang lara kalong ko magini gisngi ka bakal air kadon kanu kalong ka jingkriat andai menta apreng ka jing saat ka jong ka sngi kumni niyo banisham bathi ki pajba ki ba ki balong ki nongkershan ki jong ka voice of the people party ban pin itu hakmat jongpi bat ban wanra yakini ki kertong ki ba ka party kala ibet ban pin itu yeledi kini kita ki kertong kibala ai ya kata ka rai ka jongki bagin mi syahmat ban syakri yau patba hagi constituency ke baki kidon leng baga boys of the people party bada kata ka nongrim ka scam baga kata ka thong ka bangingi don ya ka bala penpau bat pensno dai dr bat scam merbo iblong o spokesperson jaga party lani unong aiktien jaga party kamdei ka basuk ban syakri patba kalong ka bae ngasngong idi ban aingo yu blei ubala penki e ka mensim jong kini ki kertong ki bangi ngila pin itu akmat jongpi bagin mi syahmat ban terwai ladi bangini kit lingkorlem yagari baga judgment riu bat ka jelahi brokoi ling baga voice of the people party kibla jiru ban pendam meladi hapo ka jingpnia jongka party haki nongrim jongka party kabangi ngitip syai baga BPP leni ka voice of the people party kalong satang maka ka jingkermen ya ka judgment riu badi ka jela ka bai de ka jingi kalong ga sngi sa jingkan mau ni jukran na kapor shakapor baga voice of the people party kari ka ta seng san perthai ka ba compare nagi wei pat ki seng san perthai nadu ka sngi ka bangi ngla seng ni klam buri banya thu yaki pajba bai baga voice of the people party is a party with a difference kadika party ka bay pair na ki way pat ni snotnat bangi yo ban wan hang ni biang sai sin ban pen i ya kata ka jingper ka jongi kum ka party
I don hangi Dr. Karachen ibolong Vice President jaga party. I Dr. Londoner Sotun ubolong Secretary jaga State Executive Committee. Iba having Karpran ibolong MLA jaga Maurang Keneng. Ba Bright Starwell mabanyang MLA jaga Maulai. I Dr. Batskem idan hang niru kini kinong yalam jaga party nadu uba marbut khar ubolong President jaga Youth Wing. Nidan ikong Philetus Im ibolong ke President jaga Women's Wing jaga party lembat ki babon lese kini ki parlok ki jingi na Giant Hills ba Shanbor Mbai ubolong Wayne ki nongalam jaga party hapo West Giant Hills ki bawan banya sakilem yang ni kesni kabamenta.